Haka sien ba nyngkong ka Shnong Mynriang ka bahab hopo uput usam jong ka East Coast Hills District kan penlong ya ka Water Melon Festival haka khasan tarik mentau benai kum shibenta bandang kentiu shushu ya kinong rap so jong ka Shnong hi baro ka wei ya kan ni ka tamasa kan de ka sien ba nyngkong ba kum ka Shnong kan penlong ba de kan ni ka tamasa on sedang haka por shipau bejimin step hapo jong ka Shnong Mynriang ka bajngai kum ba 100 kilometer na nong ba shalong haka te ka sngi na kaliang ka Shnong kin pin iya uso Water Melon ki bathung hi da ki pat ba nong shong shnong bat ki baklam pindan kam dawai ba uhe unsan kumban chukudau bo uso Water Melon hapo ka Shnong Mynriang ude uso uba thiang bha badru uba bha ngadong hang lemta pen kamau baton bente pakmat jongpi ki parasnong ki parathau khamtam eki paradong ki parathan ki ba dai na po mor kudeng sien di block manakaleng jungi kum kador Shnong Mynriang in penlong ya ka Water Melon Festival ha khasan tarik akos arja penrio hang ni po Shnong jungi mangin sedang ni ka festival hak por sipo ji mesta te ho jakani ka si kadon ro kani trelang nakaleng jung government kumjuro nakaliang jung ka agriculture nakamtaban kentu susu yun so Water Melon bodon po Shnong bopenmi na po Shnong jungi te kumta kum ka torba Shnong kumangila khot sobha e kinolam Shnong ki bamarjan batni te ngikwa ban pen mau ba sobha ban don rakat batni mani sakhilang ya kan ke program ke bakerpang kum sibenta ban aimensim ya kinore Water Melon kinyo ban nang ya chakmat chakrang nang nei na po Shnong jungi wan perlok wan bantes wan banmat yuso Water Melon bami na po Shnong Mynriang uso obabang uso bathiang kentang yawai lembang kani kru khobor ngipa sabaro ki nong Shnong ki badon marjan balle se kitu ki bai yo ya kani ka khubor phila banwan hangni pusnong jungi kamlo dei ka jaka ka ba jengai na shlong kan simpor ko ba sikenta sistem ba 100 kilometer ka surok ro kasuk haru Shnong ka don ka surong tingi kentu e phi kum ki paiba ki bala ban poi ni khot soba pingadon lang bat ni hagni si kan don ro ka football kum sibenta man rakhe ek singi independence kublai shibon kublai shi jarngo